Ngidawa ya kahok mi kijing perta kijing hala na kibabun ki kena skul jong ki skul boper ha keleng jaka ka thang impal menta ka singi baar ka ar penutrik unai lur ar haja ar plai kane kijing mi jong ki kena skul sya surok ka dei hadin bala sapriang kidur jong arngut ki samla lut ki barangdan ha kijing pule ki bala syak penyap dusmon ha ki suba riu king atiar ka bala jia ka penutrik unai tung ar haja ar plai kat kum naki kubor ba meta ka singi la itu ba kini kijing ki kena skul bandawa ya kijing toket bat pensi tom teng ya kiriu dusmon la pelong da ka all manipur student union amsu ha keleng ki benta kanong ba impal halor kita gidur bala sapriang ki kena skul hatam phasa girl higher secondary school kilami shanong ba impal kentop ru ha san jantong bat kai sempat bandawa ya la ka hok da ka benta kita gilanot ki bala sya penyap dusmon kini kinong yaki persya layu iru bakato gane kilaya khun bat ki pulit bantur bai syakmat hadu bala pelong ru ya ki pulit ban siat da kila air pusat khmat ban pen pra ya kini ki kena skul ong ka kubor susu la ong ru ba shibun ngut ki kena skul ki bala mensau bat la pen kit yaki sya RIM hospital impal man pha sumar ha gane ke jing sya siat ler pusat khmat ki pulit kat kumna ki tlong kubor la ong ba ki arngut ki bala syak penyap kawai ke bagarteng ka linthoi ngambi kadai ke kena skul ka tamphasagal high secondary school ka padang penkreru naga benta ka national eligibility cum entrance test kat ba hemanjit udai uba pule HCC higher secondary school hanong ba impal kat kum naki khobor la ongru ba hadu menta ompat yo jingtep ba hadu kat nongot ki kena skul ki bla mensau ha gane ke jingyaki halor kane ke jingjia sya penyap na kalian ka sorkaru kelapan penapai ba baya kane ka kes la IT sya ka CBI ban penlong ya ka jing toket bat ka sorkar kala ongru ba ka jing pen saja ka pating kelap lupa ya ki bala penyap dusmon